bat kamiet besok kemen ni fi baro kiba kersan bahai kini ke YouTube channel jonga bat na badeng do todong bat kiba persya bahai kini ke YouTube channel jonga badeng do todong ti menta kamiet ka jing puli ka de na ka kitab ujob na kalendong ke balai ba kalendong ke ba saw puli ti kebenta ke baar ke jingkran banongkong ka jing uot ujob utim yala kasngi kha ti siwa bangan puli mo naka kitab yung job namari kai ka ba laja hakani ke jela jungi kalong be amdei tang lianga ani amdei tang yanu ba hakani ke jela jungi habangi tainya ngi tiai lani ngi terkonia mo prarang ba henre ngi along thik kumba ngi ania prarang ba kampoi si ipan namar balai kata kajing itainya kata kajing ya ben kata kajing ya busun kata kajing busniu kata kajing krensniu kalong bai prarang ba kadau balai ngemtip Henry nadu marsias dang ki samla katsan sinem terter tang kijing jenjar sudah ya kikun cenrang hakani ke jaka Syuklamaran tmabet. Syuklamaran tmabet. Naduk mensyuah haduk mentah. Syurawaj bet. Rawaj bidak khtian patken. Namar balai kalong gumta. Henry halamarway. Ngalong ubriu balango. Ngalong ru ubriu bakongpong pa. Namar ba bunsin habangakren yamong lut boro-boro. Tangbai ke kebangang yui ngamla apat ban klem dah keren habang ayu i temo ngahapan keren ti habang keren ru kiamong pan del de kiamong balik ya le apat wat ngaru il de ngam snutu namar balik kalong kumta bat balik ke penlong yangi banlong kumta ti ngisa be kadung umdum ngisa be ha kajing lang a Tiada nak terkadau banka senrang hakani ke jaka lani banlong senrang hakani ke jaka lani banlong rangba hakani ke jaka kalong tik kumbakha hakapap kasang kalong tik kumbakha hakapap kasang lakha hakapap kasang Omdei ban kha krau rangba kha kum urangba kha kum khlakawan kha kum khar arbor kadei tang ha ka jenhau jong kal er udei urangba u thau an pede banyon pararangba udei na kaju kajat benriu kabangi ngijit u thau an ban yu ya kajat benriu Udai nak kaju kajat benriu kabangi ngijit ya u ba unya dai kajat benriu utek merau pun bani kajat benriu udai nak kajat benriu ladang ngijit ya u uring merau pun bani ya kajat benriu hatu pinyo na kum kani kajat benriu tip briu tip lay haka perthai kadai kajat benriu kabat tip briu tip lay kabakla tam hang ni haperthei lara jin ba kaladei kajat benriu kabatip blei tip briu shua ti kanjin dalabha kadei batip blei shua bat kasatip briu hadin kanjin dalabha Henry tip briu shua te satip blei tip briu shuate sa tip lay namar ban yu othok mo para briu lada ai shua ka kerteng ublay hakman mi othok shu ra para briu badai na kata kadaw ken babun ki briu jungi ki juut ki junam nalor batri sitom kan ang tri sitom ki ong batri sitom mo tri sitom nang jenjar ngapat ngam ong ra batri sitom nga ong tre ban klan
ngam ju ong retrei sitom ong trei ban klan dei na kata katau ba ka jing ye pher kalong do khong pong ha ka jing kren jing khana hang ni bat ka jing le ka jing kam junga namar nadu manchua por banganang knarit ngatrei jubor bet bat kumbala yalam da ipa yang akat sebalik mo bantrei bet kam lajong ane bantrei war bantrei wai amdei bantrei belas ngi mo ti namar bali da trei belas ngi ngau ruwa kamet ngau troin kai kamet lajong namar bangim nang banteng kai bor ti de na kata kadau bangi trei wai namar bala da ngi trei kan no ru ngau thu ru ka jing yo Henry habangi belas ngi kalong tik sisin balamang nla nomla ban yo tam la da pitrei sitom ru te de na kata kadau balei ba ngi satrei kam lajong balei ba ngi satrei wai namar ba ngau thu ya kata ka jing trei sitom jungi kadon ka jing yo nong ban kadon ka jing seiso ti hang ni kalong kanuksaru kumbaki pen i kibriu kiong ni mete metre sitom kan ni testament kloy ngapat nga perkhat hala dia mo kini kidei ue ban patai start ke jing im junga lada ukan rat yang ula bha ula benta kini kidei ki ki banon keren yang kini kidei ki banwan benta bensin ya kata kajing trei sitom junga bangan teman kloy Henry hadu menta ngam juga ban sungsuk Henry nga trei ban klan ngam ju ong trei sitom ong trei ban klan kibriu ki ong ni pi smart hamo ong bayo pisa tiel de ki ong ni pi ba trei sitom hamo em trei ban klan namar balei ngalatip lut ya ki jingkren jingkana bat ya ki ki jinglong ba ar sotap jong kibriu ki badon hakani ki jaka te deina takatau ba ya ki jingkren ki ba ar sotap lani ki jingkren ki batang na karmiang sentur ngasnguthu te deina takatau bang sa reply knang kumta lada ki ong pede kumni ni pi ba brio ba mo ngong pimpat ya salang rebat nga pimpat ya tialang bat nga Deina kata kadau ba mong haki ba mong Henry ngan ong ye pi ngate ngam tip re pi mong de pi mong Henry ngakren bet kumni hi kumbang ngakren ti menta kumju ru kumbaja hakani kitab jung ujob ya ka ka jing im ka ba ki khun senrang ka bri hinyo trap ki mat akani ke jaka namar nadu na layeng hi klem penskam ya kalong ron yang jung u dei na kata kadau uki rumah uyaj rumah uur rumah utia nala ti balai ngakran ya kani namar balai kam don jingbut hayeng ka kemi amdon nongrim hayeng ka tengar amdon nongrim hayeng ka kemi kat ba pinangla ban penbiang kiaro bah utang sulit brio dan kena reta kinong ukon dakat tang ban nadu ka jingkren jingkana kila ong kena kon sendrang te ujong kabrio Henry kata kabrio ru ndak la ayo pat yangi ka ong bay ukur ujak kibrio lagoy ukur ujak kibrio ti kumno kengin yelong kawei habaka tengah jungaru kadi kakur kajak kiwei bat ngaru ngadei ukur ujak kiwei ti hang no kengin yalong kawei bade nak takatau sa umdum sa lengo klem perkat sngo tik kumbangi biang naladi Henry ya ka jing tho ya ka jing le ya ka jing kam ya ka bha ya ka benta ka ba uble trakan rahat hi nadu ba ulong suwa man suwa ulade ble ulade kam ulade penyat ulade mang Henry ha ka dustur thau briu ngop bit plak barokhot jot bi thiau ha ka jing le thau nang mo ka jing le thau start ka jing bi spa
kajing bit sbai jot ai thiau nang perkhat ong trai bangin sakot bangin sa job bangin lang kiu Iran Henry hiat arsut penban te deina katakadaw ba kajing tho hi kabala tho ya ka e kabala tho kadeiru kabala debja bat kabanang yaija deina katakadaw sisien balatho latho onumda nomla bat pendam walada kadamru kajing yapur khana kadon bat lada kajing yapur khana kadang don kajing tho ru kadang ya ti deina katakadaw mdei balasyo tandap da kijing klet bi Henry don pan kaba ublei udang in upen mi pan ye kibrio kibakhala mo kumba pia ong yanga uru khala Henry ngan yai kren ben namar kumba hakipur mensua ba hakapur banang mi kaset jong baru jengrua jong bayu en sun mo baro kilong kumi khasi kitang siu snyo jerua yu en sun dan bateng teng dangi thiet set kaset tiep mo ngida tem ha kitu gitiep mensua dan kitu gitiep bara akti ai dayo kilong kumi ki basrai bahai bayu en sun ki basnguram ki bom da tarnem mi kaset mo kitu kaset ba mensua Henry indah ka juk mentapat babang tam kade ke jirwa jung uyu ansun te pin satip mo bahaka wi ka por ru nei ya kasur jung badeng do todong ru nei pin sale kum tahi ba mana ki ba matam kalong be ba pin saya mane blay saya ngapan ngala maham lupa ipi namar ba mani ki ba matam ba phin so saya mane blay pade yo badeng do todong ru kumba mane yo jisu mo kumba mane yo jisu ba mani ki ba matam kade kata uji suru ukran ya kata hi ka kentin hakapor bagi sedien ya halor ding penaru usukran Henry kimong wong kopa tumab yaki namar kimtip ya ka wad ya ka e ka baki kile Henry penyam do mo namar bakran jing sisa namar bawit mo yubri bakran ni jing sisa namar ka jing sisa ka thang tela shairu mantari bon mo badom ha bitar ha ini di riu ba isi dan riu ini di dolap ini di sipya ini di bakom tamta pilakran har kon Henry ong lada ka bha ka benta ka jong ublei terkenal kalamang kalatho tang iwi ipingit ru inom ki lada be kala erba ru das nguthu ba deina kata kadaw ka erba ka eryong ka erngit kanang dehi hapo kejing hukum kejong ublei terkenal tilada upumpum hababe kala erba ersan umki pin ong kumno hakata kapur lada ka mensimbrio kala kiu kala tieng Henry ipumpum iweiru kala erkan nomkit pin le kumno deina takadaw ba omdon manu batip bat omdon manu bala ban batai bat omdon manu bala ban yui ya kapur bamayan kejong ublei Henry tang kita kiba IT yala ka donut yala ka mansim sa ublei hi uwan haka jingmut sing perkhat jongki bat uwan pasiau hiru haki tondong skor jongki bat uwan hiru ban pasiau haka donut haka mansim jongki tedena kata kadaw wat sya ilam bakla hakita kibriu kiba peni mangkarong ani peni tangkarong banyo kamay spa haka kertang jong jisu kiwang mo
baikan siau pat labun. Sto. Hakerteng jong jisu baikan siau ban yo bun. Penak ketin penak telit. Henry ngan ong ipi. Ba lada pi keno ru kam don jing peri ngatip ya ka kabanganga pulie omde bangatip ya ka jing im lajong. Henry ya ka jing im jonga tip tang ublay. Ya ka jing yap jonga tip tang ublay. Ya karta jonga tip tang ublay. Ya ka jing le ka jing kam jonga tip tang ublay. Omde re ma phiki brio ban batai lani ban batai lendet hiru ya ka jing im jonga yo la da pi ong kumno ba pin keren parat ya kata yo omde re bangan let chua manga yo pi let chua ma pi ti pin ong kumno pat namar bale ngai yanu ru ngam ju kwa ban benta bensin namar nga keren ya ka kabanga nga yui hakani ga jaka ya ka jingle ka jingkam bat ya ka jing kla perteisngi hakani ga jaka ti menta kamiet to ka jorong pelan namar bale ledakan nang keren kenang jorong dengan pulieno mo wats ngi ngan pulieno naka kitab yung job nakalunong ko balay ka jingkran banangkong na kalunong banangkong kadukot ka ba na ka jingkran ka ba na kalunong balay kadukot banangkong hadu ka ba arpun rio ba na ka lunong ka ba saw kadukot ka banangkong hadu ba arpuai dengan puli kini arteli ki lunong na kitab yung job to saya perkat himapi saya puson himapi namar balay nga di tong ubrio ngan ong ipi ngamtip iki bro Henry labha labantay nga namar ngamla ban i ke bible walda nga sya keren nga sya ben nga sya kat har rukom Henry don teng ba ngale biria ngale komik mo namar balay long tik kumba ngaru ngadi ubrio balalut spa Henry kamdei par kumta hadu menta ya kabaha kabenta badi ki baro ya ka service jonga kumba ong no mo ya ka mission jonga lani ya ka kam jonga kabangan sali nang ni sekman nampat batai hano namar dakani baro kon kani ka de ka benta ka basaw jong ka jing trekam ka jonga ka YouTube channel jonga ka de ka benta ka basaw jong ka kam jonga bangatre mo ti Henry kaniru kadehi ka jing tre sitom ti Henry ka ta ka jing tre sitom jongaru pade kamde ka jing la ka jonga ni ong ba tre sitom mo Henry nga tre ban klan hakibriut ki ong ba tre sitom mo teng tre tang sikam bat tang kulom ro ki ong ba tre sitom te to haki la bande ka tre sitom Henry nga tre ban klan ha kerteng jong ublay nga tre ban klan namar ngam simla kmi lenti kanu gunung basniu nga kmi lenti ke babha Henry ban keren kum ki kiwe ngam nang tinga de ubriu bakran bet kumni yano rumo ti ai ki badom ai kin dom ai ki ba perkat ai kin perkat ai ki bayu jungmut ai kin nong yu jungbun ai ki ba snosi ai kin nang snosi ngangam tim namar ilde ngade tong ubriu kat ke balaj bangangan keren bat kat ka kebangangan puli na ka bible ti ya ka kebangas ngotu nga keren ha ka jing sutu la jong pi haba phim ngotu ka bha ka banai pe uta ubas ngotu ba uyo jing mentoy to ai un pe uta ubas ngotu ba unom mentoy bha ka banai pe namara da pi pe ka pensni men sem ye pi keren palan pi le palan lani pi kentho palan kata kamut pi kendo hi bat ubah lor ngangam tip namar beli ngangri tong ubrio Henry bangangam la ban i karu ngangam tip bali ngam la ban i ke bible Henry ba hadu menta ban le cheki yang mani ngam julet jingi seng ru ngam julet
Henry bangan I ya ka ngamla. Namar kani hi kade kejing hikai jong ipa imei nadu dang rin. Kabasdang hi kade kejing li kejing kam kujung imei. Namar ha kapur ba ipa idang long mo ha kejing duna ba kejing prot prio. Henry di imei hi basdang be ikani kam nadu bang idang rin. Ti hadu mentaru syuaba imei in London no na ngamo nang kani perthai ani na kani perthai Henry wan kersiu biang linga takadaw ngahap pan buot yaki ei habang adu I ngahaban buot ya ka ei ka rukom lani ya ka ei ka ba iptil ti nga ban pankan mau biang yenga ya ki jinglong basida hakapur bangadang rit hakapur bangadang kena ti saisin pan kamut ngahap ban ya biang ya kaju kalanti kumbanga ya hakapur bangadang kena takadaw kajing sa keren kajing sa pej iben lani kajing sa kanu lani kajing sa keren penmong har rukom Henry nga job iki bro ngan job ha kerteng jong ubli upa wah bening ngan job ya keperthai ngan job namar balai hadu mentaru ngal skothu yala dia ba klem ke Bible ngamla ban im klem ke Bible ngamla ban tre bang kita klem ke Bible ngamla hiru bangan keren ngan kana tede na takadaw ka ei ka ba penlong yenga ba ngamde ubrio ubala jumlien ngamde ubrio ubanang bastan ngamde ubrio uba kisngau hakani jaka ba kibet kibiang lani kita kiba la he kerdan mo ki ong ba he kerdan ha keperthai ki ong high qualification mo ti Henry hanga pan ngan ong yipi ba kanam kaburom ha keperthai borok khon umenrus pa umen he kerdan lani ubarit ubaria haptep be khandau haptep khandau pitep senduk kaba lailak saulak ru haptep hi khandau ubatep dak senduk kabara tang sanspa ne ruspa ru haptep hi khandau ti Henry kata kayu hok te ngamtip uba im bha halaka mansim halaka jimut perkhan utahi udi ulok uble ha kajinget junga Henry kaspa kapau kabantiet ya kahok ha ka perthai pila bantiet hok da kaspa kapau Henry ha beneng ngam simlala ban mudur bakandong ta ngam tip hiru bakan kalong ni kamlong Henry ha perthai ya kahok jongno la bantiet da kaspa Henry hanga wat ha perthai ru pinamla bantiet ya kahok jonga ti kani kamut kalong be kajing pensngo thu ipi te menta kasngi ka kat banganang keren kanang jrong Henry ngan puliano na ka lenong kapalai mo kabenta ka baar kajing keren banongkong kajing ut ujom utim yala kasngi ka khadu khadwai ujob ula ang lak sentur bat ula tim ya kasngi ka lajong bat ula ong ai kan dum o ai kan du kan dam no kasngi ha kabala khaya nga bat kamiet kabala ong lapun khun chendrang ai kata kasngi kan long kajing dum to ublei ne jrong un omwat shu yaka ne kajing sai kan ompen sai shu yaka ai kajing yong reng bat kajing dum tliu kin kam yaka I kilo o kin mat syong haka I kajing yong senya kamiet kan pentrim yaka kata kamiet I kan yong senya ngan ai kan om yo shat kemen bat kisngi jong kasnem ai an om nyo yaka bat ki benai hot ken ai kan mat lengkino kata kamiet bat kan om yo sngo ya kakan hoi risa ai kin tim yaka kito ki batim ya kasngi kito ki bastat kabut ban kersiu ya ule biathan ai ki klur step perngam jongka kin lip I kamat up jing syai klem da yu I ne kan om yu I ya ki irmat jongka step naba kamsyam kerdep ya ka jingkang ka kpo ka kemi jonga bat kamsyam buri
ya kejing jenjar na ki khmat jonga balei nga ngan balei nga ngam shem la yap no tang sukha ngam shem yap anda lami na ka kpo balei sha ki kho siu ki thum yanga ne balei ki jimbun bangan bun nabangan jen dala thia khop ngan jen dala thia suk kenjai lembat ki sim bat ki menteri ka perthei ki batei mot na mieladi ne bat ki bakrau batri ki bakanton da kaksiar ki badap siyeng da karupa ne balei omsem la kenja omsem la penja yanga kum ubala khayam kum ki khlung ki bom juyu i jingsai hangthi ki riu daka kim pendikshu hangthi ki ba tha ki ja tha hangthi ki koidi ki suk sadhai kim yo sngew ya kasur unong kan hiet hangthi ki adon lang ki kirit ki he umrau ru ulaj na ukenrat nala ukenrat umrau ru ulaj nala ukenrat onlei kajing syai ya ubasham lanot bat kajing im ya ubasosat kemensim kiba thrang ya kajing yam kabomman satya kiba wat ya ka kampalat banya kabayit spa po khendau kiba syat kemen kata-kata bat kiba sngoba haba kilap ya ki jingtem anlei kajing syai yu ubri ubom yu i ya kalanti ya uba ublei ulakhang lang kajing sosat kala kelalong kabam kadi jonga bat lakum ka kitut kijing ut jonga kata kaba ngasip ting ka urlong hanga bat kata kaba ngatriem kalawan hap hanga omdon jing suk omdon jing hun yanga ngam don jing aram tang kajing kordit sudah kajing syania ha ublei nangta u elefas ubana teman ulajuba lada don ubanut ang sikentien bat pin sngo si mo ukeli Henry A bala bankan hapet pi lahikai bun ba kibrio ban pila panklan ya kikti kibatolon kiktien jong pi kilasyan ya ubakyu ban pila panskem ya kikosio kibasator Henry manta kalaja hapi bat phimla sya kalakta yepi bat phitieng her hato omdei kajing tieng burom yu ublei kajing sngo sngan jong phi bat kajing lehok jong phi kajing kermen jong phi to da perkhat manta la juyap du mo ubalului ne meno uriu hok ulajot thiau ngati ngalap bakitu kibalur ya kajing boman bat ki babet ya kajing pathar ki ot hi ya kata kaju da kajing persat ublei ki yapdu bat da kajing bitar sela jong u kilokopom kireu daka ki kerhu bat ki berthen kum kising Henry ublei upan sngap jar yeki bat upan khen yeki beniat jongki kum kising ki bomdon ban penyam bat ban bam ki yap bat ki khun jongki ki sapret manta lawan ra ketin jar hanga kaskor jonga kayo sngew ba ka phasiaw hapadeng kijing perkhat ban kijing yu i menmien haba ki briu ki yo thia langai lawan kijing trim hanga ban ngalakiu ban ngakiu ban nga lawan kijing trim hanga ban ngakhnyu hadu ba kisyeng jonga baro kidakerbe kawai kemensiam kalayat nakhmat jonga usnyu kado jonga udayeng kalayeng thik Henry ngam itu ya kakhmat jongka ya kadur jongka ngala dayui sipang kenjak hangta sipang kenjak nangta ngalayu sngew kasur ubriu banyap ulakmo banlong ubahok akhmat ublei kani kadi ka kaba ujok mo utho halor jong ka belaja ha kajing im jong kalayang thik Henry ngam itu ekadur khmat jongka ekadur jongka ngala dayui sipang kenjak nangta ngalayu sngew kasur
Ubriu ban yap ulakmu ban long ubahok akhmat ublay kajing keli. Ulakmu ubriu ban long ubasngur akhmat unong tau jung u kajing keli. Wat ya kisakri jung u don jing syania bat haki angel jung u ulap jing duna. Kat no lilei ya kitu kibasyong ha ki yeng do bertha. Kibaseng nong rim ha ukhendeu. Kibasya khnyot kum ukhnyang. Ha pedeng ka step bat kamiet kilal kopom. Ki syuyap jendu jendam klem don bersut nyeu. Ladaya usaite yeng jan jongki la jenran hatu kimyap klem don jingstan. Kani kaktin jong ublay. Kani kajutang jong ublay. Nasungungu ublay. Ti pi baru kiba sengap ya kani kajing puli na ka kitab jong ujob manta kamit. Pi kiba don bat kibom don. Lani ki pi kiba yu osngaw bat pet ibahai kani ka YouTube channel jonga. To perkat hinala di. To pensyong nong rim hinala di. To aingu ya ublay halaka step halaka mit. Kenang ba pinduk man baha halaki singi. Namari yaki eke baro ki jing syailam bakla. Ha kita ki dustur tau beriu. Kanom don jing mut Lada pi kmil ti katno ru. Anam don katak kasin ru. Dia lada pi kongu. Yaki hukum ki jong ublay. Da kabara ke yaki hukum ki jong ublay. Hang tahi ublay. Unsngap yaki jing duai jong pi. Di halaki singi. Bat ha ki jing im ki jongi. Kapaman la kasingi. Kat banginang im hni slaperthei. Tungu to dam to aingu aidam tangi ublay hi. Kanang ba pindup man baha. Halaki singi ki jing im jong pi. To ai ba ublay terkendat. Undor rangkat ban nga bat pi. Kiba pet bahai kani ka YouTube channel jonga bat kiba karsan bahai ka YouTube channel jonga bat ru kitu kiba persya bahai ka YouTube channel jonga to ai bo ublay trakan rat undor rangkat ban nga bat pi ha ka jing le ka jing kam jongi ha ka jing tre jing ta jongi ha ka jing ko jing khia jongi rangkat ru un ai yingi ya ka jing start ba ka jing sempang khnang bangin dubla pan aingu yu borobor kat bangin ang im kani sla perthei. Tang kini kentian kublai sibon ni pibaro kamir besuk kumen.